KMDC kaliang persya ahpok kekenhuan United Democratic Forum UDF kila syong jingalang bat hadian kini kila let yakendo yau Deputy CEM ke KHEDC ban pensengau ke jingdon kam ban lu mi jing ajing mut jong baro ban yo open bahas syo ekalan bil. UMDC ka maukar pentor umkra uba pencengan NCM ulong bagi MDC kila tai sani hapok yang dorbar jong ka council ha ka balapha aswai ke dekabil ban kemi benya bat penbahas syo da ka select committee. Ndre hekini kisngi kala don gejing penpau bade ban ajing menjurno ekalan bil jong ka council. Ndre namar bakan ekamat kedai kebedon hapok gejing sokya. Kumta ki MDC hapok ka kenhun UDF ki kwa ba CEM ka KHADC rengkat bat ka select committee. Bakin shim shwai gijing ai jing mut jingkirang ba shnong ki klik nong sensyar bat ki seng bhalang. Bat ban boru ikane ka bil ha ka website kenang bagi riu syampang ha ka rikasi berokawai kini ban ai jing mut ban la ban penbahas syu e ka bil. Ulong ba gajing temu jong ka bil ka long ban lat no naga balai chu sub registrar. Ban itu no da ka an kendo jong district council ya ka ai ka balai da ki shnong ki raj ki hima bat ka kur ha ka bede bat ka jingya de thiet jaka. Uba pencingan NCM ulong ba ka executive committee kala shule kerke halor kalan bil. Namar ha ka jing shisha kala dai ban bo shwai ka draft bil ha ki website kenang bagi babon balang kinyo ban ajing mut bat kam dai ban chura batch ki yang dorbar. Kidan bun ki jingruna ha ka bil bat dan kam ban laj nau registrar jong ke Indian Registration Act. Namar hadian jong ka senam syajar kendai spa prapuar lahab ha usap registrar. Ndrai shwa jong ka senam syajar kendai spa prapuar ki hab ha ki shnong ki raj ki hima bat ka council bat shimla ban tip halor ka no konong rim balapan hab ha usap registrar jong ka Indian Registration Act. Bat baro menta ki hab ban register ha ka Indian Registration Act. But ngiyo iya kahini kiniat sini baga don ke jingong ba lai don kam kerki ban pas no yang kabel hoi ngiru iman jur lang bang don kam kerki tang pada kalian UDF kadon ke begar komperkat kata kalong namar ba kalong very sensitive kalong very crucial issue ngala panong namar piti pakai sistem jongi ladaya dia thiet apa yang unong di bonong thiet aparti ke bandingkong ke kesnong kapanay ka jing itu kapaar laban pois ka right kanay ka jing penskam kapalay ka laban pois ka hima banay ka jing penskam ban hadin pengila yo ya gini ki jing penskam utu unong thit ulala ban yadi yati ban yadi ban no daga ba produce gini ki dokumen kumki dulir kendau Henry lah dangiron kampat dia naga bentaki wegi issue. Suno mengku apisana ban. Ni haban wan hadis council. But let house stop register. Ban register ya kendo house stop register. Ban nang tang ngisa simpisana ban. Kapamut ban yadi yatit menyimpan problem tang kikot na usnong naga right naga hima lalong ban yadi yatit. Tapi suatu tenata ngiku apa kakam jongi council kulang ban codify yagi eke ba sistem kabarim te haba pun tang atai pisu thu ba ngilong kalong very sensitive maka dong ka rule jong unong di ka rule jong unong thiet ka rule jong ka try khendeu ka kur ka rule jong ka right jong ka hima tadong i ong bala kum nu kumui ya kan ni ka lanbil hoi la pha chasel komti ni should request ba usiam let's say rengkat berkasih komiti bagin kin panjang mut lang iki stakeholders kisnong kisnjuk kerang ba snong kinong yalam right kinong yalam hima wan dia ki NGO su ki batrai nam takabit ka biang jongki ban panjang mut na gini ki stakeholders berkawairu kalong mbetang kata ban buru haka public domain namar kala di bala introduce house kam tadi ya ka secret document ban bu haka public domain kenang bagi haka website kenang ba ki riusyam phang hari kasi baro ko wai kinyo ban aijing mud bagniyo a beautiful bill namar ka intention jong ka bill ka long way bagin light no ban late house of register ka paar ka long ban itu no daga an khendeu juga di council yak ai ke bale usnong bale urai bale ka hima bale ka kur
Baya dia tit apa yang unong di pun tit. Tina terang yang bakal sensitif dan kamban bu ika ada public domain. Ki MDC kaliang persya kelepan pa wegajing sngongo yo CEM ka KHADC uba titas Starwell Khan. Halor ka jing thaw ya ka boundary committee banyo ajing mut ik sarkar jelah ka bayadai bat uput usam. Hendrai kila dawa baka council ka deban yang scam bagajing penbet yo uput usam pedang gejala Assam bat Meghalaya badai ban pensyong nongrem kat kum uput usam jong ki hima khasi kum bala kedau ha ka 6th schedule jong ka riti sengsyari. Uba pencengan NCM ulong ba uput usam jong ki hima khasi ki deru uput usam jong ka district council kum ta deban yang scam bet ya ki duler jong ki hima khasi la ka dei nado kamrop ni na kiwi ki jaka kum bala penkup bor ha ka para arpho jong ka 6th schedule. Kawai ko lagi bang ya keren kalong isu kan bau siam lah positif ka silak ko ya ka boundary committee. Ban ai jengmut ha ka sarkar Assam ban ai jengmut ha sarkar Meghalaya. Ban pensyong nongrim halo gini ki nongrim. Dina kala ngai dia apa bangla isyong yang ba. Itu kan ka jo kar kompakhat kata kalong isyong hangni. Ban kedup ban sumar yaki right ki hima isno. Tenyong bakal di council leng bak boundary committee Shaka state government kastan kan long shai ba kat kum uput usam jongki hima khasi kumbali reflect haka 60 dil ngata ka 60 dil pikan mau kong ba boundary jongi ulong kat kum ki khasi state telo pyong boundary ni khasi state bot ada kadai ka kamrup lo ni hapong udang de boundary jongka district council kumbala empowari ni haga paratwenti juga seksitu. Tenrei ya kata ka jingi yakren hadin da kumni dum tai kata kan sawan hadin ni kan. Tenrei ka jingmut jungi kalong ba ban claim be yo boundary jongki khasi state. Lada ki hima khasi haga por British kidon ya ka territorial right. Kat British lu udang hapan museum ya ki hima khasi la dakidun kam khandiat khando. Why not now? You don't have a state ki hima khasi kita enjoy ya ka territory right. Kapamut ka district council kita enjoy ya ka territory right. Kumbala hak amendment gila propose ban kala territory council. Min boundary jong ki hima khasi udah boundary jong ka khasi hill territorial council adalah amen. Teka jimut tungi kalong ban standby haki dulir jong ki hima khasi. Nada kadai ka kamrup, nada kadai kanu. Nalor kania ke UDF ke penpau ya kejing sngotenat bau CEM ke KHADC ulapen mi ya kejing permana badai ban pelat no ya kibil ne ka pisa jong ki kontraktor hapo si benai hadian bakila pendap bantai ne pendap ya kejing tray jong kanong ke project jong ka council kenang bakan umbu ha kejing e ki kontraktor ka UDF kelai ku bleiru ya CEM bat ya ki executive member halor kejing trish tom jong ki bala pelat ya ka pisa jong ka council nang baga tight grant ka bakot arpau klur tengka.